get to join Indian Army. Ka jingangnud jong i Kong Lily Tariang, iba dei i nongshong shnong jong ka shnong Hawai Bhoi, kaba hap hapoh Amlarem C&RD Block, West Jaintia Hills District, ka la urlong ha kaba u Additional Deputy Commissioner bad Project Director ka DRDA West Jaintia Hills, u Bah FB Basan, ryngkat bad ki nongïadon bynta lang ki la aiti ïa ka ïing sah sha i hynnin ka sngi. Ïa kane ka ïing la tei lyngba ka skhim Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin da ka jingïarap jong ka Jaintia Hills Development Society lyngba ka Khublei Germany bad ryngkat ka jingkyrshan jong kiba bun ki nongdon bynta. U Bah FB Basan u la pyntip ba ka skhim Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ka dei ka skhim ba kyrpang jong ka sorkar India ban pynïoh ïing sah ïa ki briew ba duk. I Kong Lily bad u lok jong i ki la pynpaw ïa ka jingkmen bad ai khublei ïa ki nongkyrshan jong ki kiba la ai sngewbha ïa ka ïing sah na ka bynta jong ki.